Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ki jingruai ki bapen sengu tenat bat sengu melung ya ki pai ba nong sngap hakalan ki jaka khamtam hanong ba shilong uwe ne ki samla ubala duno ya ka bor yoi dang haki kendiat snem menta ula sedang panyat keleng barok ka jela banruai bantem ban pen sengu ki pai ba kenang bagian ai ka jingyarap bat ka jingkershan ya u ha ka jingkran menta ka sngi ka ar plai tarik unailur ar jar ar plai bat une usamla ulaya tu ba men shua ki khamat jong u kidang yu i bat ka shu don jingwet malumala hapo ka khamat henry tang menta arsnem ula du no sendon ki khamat bat om yu isu war tang khandiat ru ula ya thu ru ba ula persyang ban lech sumar man kapor nang baki khamat kin jamno henry ki nong sumar ki ong ba shisin baki khamat ki lapang om la shu ban sumar penjam kalong shisha ka kubor ka basngosen ya une usamla namar umde baki khamat jong u kila du no nadu ba udangkha Henry kiladu tang menta arsnam hadin bagi nong sumar ki klem la shu ban sumar ka jing sedang ban ruai keleng jong ne usamla kadai tang menta arsnam hadin ba uladu no ki kmat lawan nadu por kendai stem karena teli ki jinwai pil arwai ne Ani baru singit tega labun ke labun nyam sore pirwai hine pirwai jinwai jugi breu na don ki bayang asur tu pidon ki jingurwai ki junga bat pidon ki jung ke jingurwai jung ki wei ro na pendut penbot pidon sap hine ban ruai dum swane kumno na ne mentar tang sistem por jadi belajar kuat semne ngalong na aku pun menshua ki khamat pi pa ki suami nai kano senam trai ki du no ki khamat na ka ka dau pi du khamat ba tailam arsna mentar kalau du no asnam andre men sualom ka subrie san sem tu ka subrie de mentar watang kendiar mun isura menta tang kriat upi mi isu aha na ka dau pi do jingpang trai ne lala mende daga Jepang kan jingpang kila lech sumar hi doktor lele ki ong kumno doktor ki ma asu ki ong bo ka mak te wela du te la jenjar kon sumar ki ong ta wila dul adu kumno benta pi mi isu tang kendiat ro mi isu kemur pi nadu meno pila stang ban ruai kumne haki jaka pajba kum hayo kumne mentala don kumbang san benai san brain rupanai kumno ki pajba ki kershan em ya pi ba pi ruai kumne ya kalen kata te ya ka bamenta te kila ikis ne bi ki kai ba ba de ki produk prasnamang di sini ngamlak bensu kalian ya gaji ha ju ki tambah tembok ki tang kemet ke boy ki bokia pisa sei ba nya ngasak syarat hanuti oh ti pisa sei menta syasor pisa syasor ni pisa biste ngasak am sning menta sning man ka step piwan besine ha ngabe nam sning bun Oke, umden nungpo bernihat boy rembong sning mauti nangka terso nangka kamairan smith nang bat nang cilong kun kita jaka ba pila de plej kumno ki pajba ki ajing kershan em stay jaka ba PIP ya dah ya to kuble shibun ba tapi kershan dah